perlu bopet yang ka channel ke jonga ban kumni pa sesien ngalai kendup yang ifi kan ke po ka videos betan mai ke jonga ban kumni pan akapor bang rang trikam artan shu kwa banya tu kana ta pi kini kan salor kan ka jing kubur ke bawan ra ka jing ya kan ka jela ka jongi ka ba kesan hapden ka jingsung ngina shu op yang ya ka kubur limba kilat patai kubur hai ki printing president media ru ke boong ba anti ernyam yang sesien hapo ka jala ka jongi ban kan ka kubur ka wara ka jing ka bashi dai om tang ya ngi ki ru pa ban riwat ki sing phalang ba ki he sarkaru kumchu nomor ba kat kum ka jing put kan mawlang pi ba om ba ya kan ka issue ti irnyam la pen kut no osnam arjal country hadin ba ka sing khasi student union ka belong ka sing phalang ka bakhan tam po ri khasi ka jungi kala ya ki tinge kala ya ki tinge ta da ru ba ki khot jungi kila riula thi kila shong patok bat ki renchan ki kias tang na banta ban persha ban ti urinium ni balong umar po khando bashar khitam wala ka jing shaw ni urinium dai u longon man u mar po khando uba ubli ula bu karpang na banta jungi ki brio ki brio po perthai kan bal ladangi na wan pen kam hoi uban ra ya ka ta ka jing man toy ka ba kongsan tam ha ka jing im jungi ki brio henry ngi tang subak la tiak ban pen kam u ha kalanti bam dai pan uban ra ya ka jing jot ka ba khrau tam ha ka jing im jong u pai pendriu baro om tanga po ka jala ka jung henry apo ka ri bar ka pertahi pro ko bai ban kumtaru ngasu ban ong ba lingba kan ka shithi ka bai ni kong Elizabeth Matthew imut ban pha shapo ka sarkar ka bi kala on ra ka jung kendet bakrau ko to ban habal awat te baru khenjala sngo ban ong ba ini kong Elizabeth idai ba bunsin di basa shde shpo Bangalore ban imdi basa aplat shne shpo khasi ku jungi kom ta le si imda tipala ya ka ik baja po khasi jungi ha kisnam ki bal alit no ban le si imda ken pala dan imda sungtu pala ya ka jungi ba ka khya ka shon jungi ki ba ang ne po bri nutram kom ta le si ha ka jingro jup khat jungi ki bri mo le si ti kongru ha ka jingkwa burom jubor bar ka jingkwa ra aspa jubor ilashu le da kale shit kan perkat bha bat kan dawat bha ken benwat bnya bha shwa ya ka ik baja po rikhasi ke jungi kumne ban la shu le shit kan pha ta ka shithi ru sha po ka sarkar ke ben ong manti ur nyom no hangnya po bri nyutra kum tan ri anda hadin da si anda ila wad jing te pat pade hadian ban dalayo khobor ni nate e shpangkanika jinga klumar ki bahagi sinam ki baleno jinga ki neti bet jinga persha tirnyam ni badai limba katakan bahadian ba insa withdraw no initiative badlani insa pan mam no nakaseng ki esiuru ban ong ba ila baklakan halor kan ka jing pha sti ban ti irnyam hangne apo ri khasi bi et ki jungi ban dei ru hakani korkom ken ban song gakti no way lani gakti paring rumus ong ba little knowledge is dangerous lani ka jingtip kebarin kalong kebamatam ban ngasuban ong ruba lingba kani ka jingbakla juni kong Elizabeth dei ban chu relationship ne kapni ruba impat long kani tai bri ba fit lani iba biang ban long no yalam la dei hapo ka seng ka jong ik ba ithawi ne la dei hapo ka party BJP ka ba i teri mata kum i riu khot ba shir ham tam cho ka BJP ru le si nga hangai nga so ban ong ba impat biang kan ibri nomor ba le si haba kum ibri la di no yalam biang ri la di ban yet nya shwa ban wa jing tip ha shwa ba bnya kan chpang kan ni ka te i de shwa ban chu le chu shit ban chu padia klumar tu thliet mo la ni kum bing ong khting ka si ban padia khlam bai wai na kala long no kum ba shu kren na khtin pala jing haw kan bom la ban pediang setia no man komiki ngi ki brio ni apo jat bentri jungi ru dei apo ka ri no terb jungi ru ngim pedang setia ka ni ka jingle khala ka jung i la ni ka jingle shing shit san ka jung i kumta ban le sing sumun ong ba kum ilong kum dei ngasman ong ba kum ilong kum ka si dei la di ben long kum belong kum jung kong dewi tong per ni jung i kong purity phawa kan ban tri shir ham na banta karib ka jat bentri ban pen kiu ni kong e shwa ya kari ka jat bentri hinyu terap ke jong lojong haswaban kenir kti banyarap yu nong wei lani haswaban temu ban bu shwa ya kaspa akmat bat ya ka hajat bentri hodian kan nomor ba lara mentang ti irnyam ka jingmen saw bat ka jingjot hi kan long nam ta ki pa
kabri unyu terbi om na menta ka jong I na jong I di bri basa plat Bangalore ste I lesi da perkat bahakan na menta ka kya ka shon ka jat bende ku jong I lesi bana combine na te bru ba im deri I long kami badi ka pure senam kasih dan ni ka senam kasih paka hari kadi ka senam ka balaya klia langkan na marba khpa jong iru di paring baru long jong iru di mender di lesi kata ka rukam kan kata kasan perkat ke jongi kelak ya pier shibun ban kasan perkat ke jongi kipat ke beri nutram ban ka kya kasion ke jongi kipat ke beri nutram kala ya pier shibun bat im sungu tu su sunan ru ya kata ka jing ya ke ba ngi kum kipat ke beri nutram ngi mat ngi apo jalal jong ban le singi ru dang ngem dei ba ka sengki siu kalong ke ba klan bor bat ke ba ijngai ka taru ngila sha telam hagi mender kumbalong ka jala Tripura mo ban kumbal chapo Manipur mata ti henry ni aingo yu beli nombu no tawar pre ubala ai kata ka bor perkat hai kong Elizabeth ban mam no kasengki isu kanang ba kanuman ra kanu ka jinya klumar lane kanu ka jinya ki kumbal along ha ki sam ki bal alet kit ban ngaso ban ong ba ublei udang it pala jaga ri khasi ke jungi ban bowan udang ridang semar pelat yangi kipat ke beri nutram ban udang kedop yangi ban tepong ya ka jingkerku da ka jingsuk kan ban nga aingu yu beli halor kata ka jing yet bakrau ku jung yangi ban nge scam ru ba pir kum ju pe ke videos ku jung aru penya aingu lang kum ju kan yu beli no bunong tau ubadang ridang semar badang kedop yet yangi kumne kumbang ngelong kumenta kan ban te perlu kumni ru hanga kan ju opor ngadang tri kamar tat kumni ban ngai tu khana artat pim ni ru ban kalong ko pas tunat sibun ban ya khana I kumni ru ha teng ban kumni ru nga dang shat jung ta artat te kumta tang ding di kenten ke baling kot hi masubun oi fi ba lara fi sngo banga don kanun ko jing baklak kran ko jongang ne te ru anam ya thostia kan namar para bre ti gimla ban biang ban ngar ngarang de ubri ban ngarang bur ki jing na imte hande la da fi kanun ko jing baklane la fi sngo kanun ko jing baklak kran ko jongaru tu shu comments hakan ke videos ke jonga ba menta ban ikan o bakir fi baklak kran ta tane bakir fi kom kran fi ko tam tai balara fi sngo bakabiang ru te priang subhaya ka jengker ke jonga ban ngenya tenrong lang ya ka kya ka shon ka ka shon joka ri ka jat benju ni trap ke jongi ti kum ta polok tan ni kentin ki ba lingkon bat ni videos belingkon ba menta ka sngi ngan pen kun no artat en ka videos ke jonga ban ngin sia sham ban ngin kendu biang pan ha ka wai par ka videos betan mai ke jonga ti tang ri ni kentin ai ko play pi baro ko blei shibun perlok